Sini gede gede Darshan Meghalaya, but ni periang sengopai pi baro syakatup kubor mentah kejanmin. Shuaban pai shiki kubor ki bobanya ngini pet shua yiki mat bakongsan. Beliau Menteri Rangba Kejelau Konrad Sangma ia ke kamera puit beliau ke batmai hasora CHC penpau ia ke jinghiar ha ke jingyap kikme na ke jingkhakun. Kentu ke KHDC ia ke sarkar pedeng na ke benta ban pelat kamploi ia ke finance fund ke bakhatsan ban pan jingyarap pisa ke bakerpang na ke benta kithan riulu. Hasdang ia ke Shillong Literary Festival kapasan Hanan Polok an Sakhi ia ke Jingkren jong ke Bhanu Mustaf da U Francis Mirayas ha ke ni ke program. Penlong ke nihu ia ke Jingwai Patba dawa ban khang no ia ke private security camp bat ban penklain ye kilat yada. Mat lej yashim benta Menteri Rangba Gejela U Konrad Kesangma ha ke jing penbam smai ia Menteri Rangba ke Bihar. Mentang ini pej ia ki kubor ki babanya na ke jela. Menteri Rangba Kejela U Konrad Kesangma henin kesni ula pelir perda ia ke kamera puit beriu ke batmai hasora CHC da ke boong ba Kejela kelas sakhi ia ke jinghiar ha ke jingdon ke jingyap ki kemie na ke jingkhakun ke balong arspa lai phongut ha usnam arajar khatpra sha ke shispa shi phongut ulaong ke jingla banlap ye ki bashitom ha ke jingpun khun lengba ki monitoring app bat lengba ke safe motherhood home scheme ka ba ai jingyarap bisa sanspa tingka shisngi kala yarap ban kentiu ya ka rukom ai jing sumar ya ki longkeme Menteri Rangba Kejela ula penpenaru ya ka mang tingka ka ban trekam na ka benta ka tanat ka koit kya bat ula bu mau nong remru na ka benta ka phase 2 jong ka yo sora. I remember 2018-19 when we had just taken over and the maternal mortality rate was 230 per lakh and the national average was 113 and we were the worst in the country. And at that point in time, all the people around me told me that it's the institutional deliveries. We must increase institutional deliveries, which was below 50 at that point in time. And through that, we are able to then develop a strategy to then connect to these mothers and tell them that, look, come to the safe motherhood homes. And we will provide you financial incentives. So for those who don't know, we provide 500 rupees per day. Kinong mi khmat jong ka KHDC kila lej bania kendu ia ka menteri katanat platingka ka Nirmala Sitharaman hanong ba Delhi man pinsted ia ka jing pelat ia ka pisa badang sateng jong ka finance commission bad ka jingyarap pisa bakerpang na ka benta ka roy kapar kitrai ri harilum Khasi ki executive member bakenthop yau ba Powell Soklet bad uba Seiborlang Warba ringkat bad MDC uba Matthew Makdo kila yathu ba kani ke jingalang kalalong ka basaiso ha ka ba ka menteri kala batha ya ki he officer banwat yikilat kilenti man pelat ya ka pisa ka bat pentrikam lengba ka panchayati raj ka kenhun kalai kendo ru ya ki officer rangba jong katanan shisngi hashwa ban khmi banya halor ka jing penya bet ya renti ya ka project jong ka finance commission bakhatsan Pak Kajik Dokumen yang yuk banyak kendu ya ka Finance Minister jangka India ka Nirmala Sitharaman bagi awan banyak kendi katu kan dikimat di PD baka Council kejongi bak kamat kaman kong kedinya kan lo ka 50 Finance Commission di bak mapukuk baru ni ayo ya ka jengarap baka Finance Ministry jangka Sarkar India para pencikam dekat Ministry of Purchase agak beri baka jangkam jongi kilak jengarap di pai mah bagi John Gajin Teman mana kalian juga Finance Ministry
asal ban put kini ka 15 Finance Commission. Dan ka 15 Finance Commission kan put akan lai petrik o biar yang sama Rio. Waswaj kata kan pulak suaya kan second installment. Berikan di kawasan Joseph Raja Angkut ya. Kedorbar telang jong ka JHDC kelas sedang menta kesengi ha kaba unong yalam jong kaliang persya uba Andrew Shulai ulara ya kamat ban penjalan ya kisengi syong dorbar Henry ka yeng kala jet ya ka jing penlong ya ka dorbar kaba shisngi uba Shulai ula kentu biang ya u chairman ban pendon kam ya ka board jong u ban penjalan ya ka jing syong dorbar UMDC uba jam shaprang potam ula mi no hadin ba ula penpau ba shimyo ya ke jubab halor ke jingkeli ke jong u UMDC ke VPP u Nehmaya Lamare ula pan jing penshai ya ke soskular balaya soy halor ke earth tree agroforestry ke bala day ban IT hapo ka khatsan tarik unok pra henrei shim layo ya ke jubab Ulabo jingkeli ru ia UEM ba khmi ia ka puli puthi halor ka jing penbha ia ki skul ha ka ba kit khot ki laong ba ka juba kamlong ka ba sngohun ka ba la penlong ia ki ban sngo khia halor ka jing bam shai ha ka council. As per the AD rules of the council, the chairman has the power. So I asked him today, do you want to be remembered as a person who is a chairman who allowed all the members to place their questions, to put their ideas inside the house? But very sad that he doesn't want to be remembered as a person who able to give to the members a space to discuss and to raise very question. So in this kind of democracy in a council like this, it won't be good in the long run. So he will be remembered as a chairman who doesn't allow others people to participate, who restrict himself and who restrict the participation of members in the house. So this trend will not be good in the long run, and I have requested him that this thing should not happen in the future. Long literary festival kabasan lapli hanan polok menta kasngi ringkat gejing adon lang kin riu phongut kinong thokot nong thok poetry kinong snaplim bad ki kraw perkhan unong job ya international booker ubatho ya ki artli ki kot ka bhanu mustaf bad ka ikigai u Francis Marias ulapen bana ya ka jing play ya ka tamasa da ka jing ai ka jing ro ya ka jing itnat ka shillong kani ka program ka kenthup ye ki jingya tai ba kongsan halor ka ktien khasi ban garu da ka ba kren ru halor ki nong thokot na ka than shatei lamingi ba kenthup ya ujamlen tenzing norge badru halor ka kot scaling mount UPSC ki nong ak phlim ba kenthup ya urajat kapur bat vinay pathak bat unong snaplim u Dominic Sangma kilaya don lang hagani ka tamasa balai sngi lenter. First novel for children, and when I came back from India, I already felt a writer. So I am very happy to be in Shillong, to be in this festival for the first time. We will have a nice conversation about the secrets of Ikigai, the purpose in life, with a professor about MEGHALAYA folklore. I wrote a book together with Hector Garcia that in the rest of the world is called Namaste, because it's the most international Indian word, and we are going to discuss also about that. Ki Dr. Jong ka Nazareth Hospital ki dang khmi banya bha ya ki khna puli ka nehu ki baman saw na ka jingja accident ka Stephanie Shadap bat ka dari tengen po dukhei kat ba ka Stephanie kala kendit benriu bat ka jinglong jongka kala khambiang wat hapreng ka jingta ubut lom bat ka jingmong ha ka jabing ka dari tengen ka dangdon ha ka jingstom jur na ka jingkench ing bon jaka ka bala penlong ban hap ban wanlam iki specialist ki ban Guwahati ki bahayeng ki lapan pau ya ka jing sngongo ya ka sarkar ya ki pulit bat ya ki nong ai jing yarap na ka benta ka jing kershan ka jongki haka wei pat kalyang da ki spangut ki khna puli ki nong hikai bat ki nong trei ki la pelong ya ke jing duai pat ba hanehu ha ka ba u president kan nehuta u professor lakhon kama u la penrem halor kan ye ke jingja bat dawa
ban khang no ya ka private security cam bat banwan ra ya ki kendon ai jing ya da ki baklan long menta nagaliam jongi ngila pedro kecing pejongi ngi iba ka long stable hi kala ilala iban keren ilala iban bam mala ngi idon cikerman ba ilala ban light ngi cing sneo ko kamjor oh ke sistem dah ban ong kadang ni ikum ju mar mene lele ki ila ai ka tuga ban tintor te ban i ka baka tang ya ina kata ka daw muda kerpat iki lok kijor bro tepu jing dawai lam nak kamta jung i le sem muda kene bro kai muda ka sajur jung blai ka bangi melak ban mundur syuro kandang long ban dan bok perkara dari dengan kan koi kan kia kong sane ba ka agency ha ka laweng kam yu hanrei kam kut tang ta ka agency ka habba khli ya kane ka kam number pi ka kumno kum ka agency ki thung kum kini ki bre bam tip ka ain ka kanun bam tip ka akor ka buram ba shudi kya nang ta nya kali license room dan guno balai ki khamia check balai khamia screen ma shwa ban thung kam number ki balai ki bre bam yo kam hanrei kum kini ki bre kumno ki yo kam ngi company bale se ka agency ru por ba thung kam ka khalam ai ka jingma ha me ki UMLA ka clearyat uba kerman shilla ula ong ba ukloi bantok ket halor ka jing penterikam ya ka scheme MLA ha ka constituency jong u wat hapdeng ka jing ya per jing mun jong menteri rang ba jela uhe ka VPP uba arden basayamwan uba shilla ula ong ba ka pisa MLA ka dei ka jong ki ba bat dei ban penterikam pura ya ka na ka benta jong ki UMLA ka nongpo uba Meral Bonds ula penbana baki MLA ki dei ban shim ka jingkit clear na ka bantaki padba. Actually, when it comes to our schemes, the schemes which supposed to be delivered to the people in our constituency, so I'm here not to support or to support. I'm here just on my own, my personal feelings that whatever is the right of the people, it has to go to them. But if we feel there's a missing that it has not been delivered, so the government has fully rights, or even the public has the right to demand for either independent inquiry or any kind of inquiry. RSSO kabadai ke private security agency kalau weng kamno ya u security guard u parmen M sangma hadien ke jingnya kali hapdeng ke jing buat balik tenra ya arngut ki khna puli MSc chemistry kan nehu hajan ke gate number 2 ha ka khat new tarik mentau banai kini ki samla ka Stephanie Shadab bat ka dari tengen po du kai ki don menta ha ICU Nazareth Hospital hapdeng ke jing mensau ka bejur ki he ka RSSO ki laong ba labu jing maham ting ya ka jing di buat bat ki la pentikna ba usang ma shim don ha ka kam ka agency ka la pen pau ya ka jing sngosi bat ka la kitbok na ka benta ka jing koit ka bakloi na ka benta ki khna puli decision he immediately he ngala sim action but ngila when come no you his non he nakanika organisation halor gitu kijing le nomor bahaka lagi kendon trikam jongilu kila adon bagi kendon kiba ngila mana ba kimbet bantuan kami kini kijing di berpembuat wat nadu sikra ru haji syangim sya na kalian jongi juhi kai bhai ki khna ke jongi banong discipline juhi kai ki wat nadu ka gom kran ko khna daya kai yang ka jongi juhi kai bangi kwa ban tiuni ki sa jinglong discipline Saka jinglong ko bha UMLA ke North Shillong uba Adelbert Nongrum ulaya kendu ya USP ke East Khasi Hills uba Vivek's ban kentu yiki pulit ban penshitom ting ya unongnya uba tenra yiki samla puli hanehu ulalet ban jingo ya ki bamensau bat ula kershan ru ya ke jingdawa jong ka seng ki khna puli ban bu ya speed breaker hajan kate ke jaka baja ke jingsha tenra kali uba Adelbert ula pentip ba ka sorkar kan siu ya barok ka bai sumar bat ula penpau ru ya ke jing sngokhia halor ke jing pendonkam ya ka section 109 BNS da ka baong ba ka section 125 kalong ka babyang ban ai jing penshitom
ija accident ka isher kai kabang numla asha ban aisha ke jingma uni breu badon kti halo kani ke jingja kaba arngut ki phone sama kurang dei ki student jongka yingba jongka school ba jongka nihu hoi dongkam manbu speed breaker hadin ni jingja kata ro dei ko wi jongkam hoi hakani ke section ni ba kala kedo ba lada kadesha through intention bola ban bakila apat bakta ki culprit kila ban ngata ke imprisonment Hadian jong ka jingja accident ha ka khat nyau tarik mentau banai hapo ka phalau jong ka nehu students union kala kentu ya ka university ban snapen klo ya ki speed breaker ban bo ya ki signboard jing maham bat ni ki wei ki la jingada ha ka shithi ka bala aisha vice chancellor ka union kala banjur halor ka jing don kam ban wanra ya ki la jingada ka bakham kloi ki khna pule ki la pen pau ru ya ka jing sngongo ya ka sarkar jilla na ka benta ka jing ai jing era marmar ya ki khna ki bamen saw ha ka wei pat kalyang las dang ya ka jing lum pisa na ka benta jong ki bamen saw kum ka dak jong ka jing tali ki khna pule already wrote a letter to Khasi to construct a speed breaker and also signboard and many other necessary steps to take from the union side to prevent such kind of accident in future. And then also we have started a second round donation for the families members so that it will be more helpful for them in future. And then from a union side we'll try our best and we'll always keep them in prayer. Emily kanong po uba Merrill Bonds ulapen sngau ya ka jing sngau kya halor ka jing kiu ki jing janya kali thurmur ki samla da ka ba kedau ya ka jing ja nya penher thuk klem helmet dangshen hamaulai bypass ula kentu ya ki nong shong ban buat perking ya ki kendon nya kali uba ula pentep ba ki pulet ka ribhoi police kin sapelong ya ka road safety awareness program but ya ka mock drill ha bakut jong uni ubanai ula ongru balala ban pendep ya kumba sanpo hadu sanpo san na ka shispa ka surok na nongpo sha umden but lakmi lenti ban yo ple hapo ubanai kala lingkot lanir rempang la shamsnem Nongpo Umden Road is at a very fast track and it is almost say 55-60%, and as per the word of the firm which has been awarded, they will complete by say January, February. They will complete it. Nongpo Umden Road is at a very fast track, and it is so. Kaknam kalapenjur ia ka jingya khun ban persha ya ka jingle shiliang jong ka sarkar ha ka bayadei bat ka rukom thongkam da ka bakin tho ya ka secretariat administration department ba kala bure ya ki kerteng jong ki nong trei ba yo jing siu man la ka sngi what happening ka jing yai kerpat man ka por da ka RTI working president ka khnam uba Thomas Pasa ula ong ba ka jing bam shai halor ka kom kren ka pen pau ba ka don ke ka bathmu ban bure ya ka kerteng jong ki menteri ki badon kti ha ka ban thungkam sop hapo secretariat ula ong ba ka RTI ba ka jing kerpat baningkong kala yo priang penban ya ka ju ka jubab ka ba pen sngo khia shibon ya ka jing kho jing suba hapo katanat harajuba ko banungkong ngingi pan ngiyong ay yang ngi katuk kerteng nani kata ka list jong kinong tray daily wages ki batray hapo ka department ko jong pi nakaliang jong PIO jong ka SADN ki jubab yang ngi kiong ba ngimdan kita kinong tray temporary Henry ngidon tang ki daily wages worker kaba contradict daladi ladi ki temporary ki debi ki daily wages worker te ki claim a yang ni kene ka juba kalenti ka badai ba ngin kali bai naka SAD accounts lamba ka RTI ba yano ki la siu tulap
Strip Youth Council West Khasi Hills minta kasngi kelalej banyak kendo ya Deputy Commissioner ubak Garrett LSN Dykes halor ke jing penslam ban penbena ya ke result DSC. Deputy Commissioner ula ong ba kadai na kadaw ke jing bamlong ki core computer Henry ula ong pentikna pat ba onla ban penmi ya ke result haswa ke Christmas. Kular ba ya baro ki baterai temporary officiating but contract on saweng no haswa kalai potarik uno pra arhajar arposan ke HYC kalaong ba kan saap hadu ke Christmas but berngem bahkan pelong ya ke jingyaki lada omla ban penmi ya ke result ha kepor bala kular. Tinagaliang jongi ngilayah keren berdisi ulayah keren saya kemat jongi uang banagaliang jong uru ukwa lah kejung nu kejung ukwa kan tup yang ni ke exam ke bansa leh kini ke si sejan juban wan kini ke arban harga arpandai terik jong November arsan tinagaliang jong uru long ba ukwa yang ni lang nun ban pendep nak syuaka Christmas berlada kata kamu long syuaka Christmas nagaliang jongi kum kaseng ngin salum ya barok ki samlawat kam bangin ya keren kum nungin le halor kini ke diisi lada kamu long kata kejing keren haswa ke absan terik lani haswa ke Christmas jong tasnam arja absan. Ini pej menta ye ki khubor na kathan chatei lam mi Katanat BSF Hamanipur menta kasngi kala penjulor hadol sanpaulai akar ka jaka barep BA ni upopi ha kangpok P district layathu katanat pulit la penjulor ya kani ke jaka henden kasngi da ka jinget reilang ki kenhun bakenthop ya ki sipai pahara bat ka kangpok P Forest Division ha ki hinriu teli ki jaka jong ulom pailengkot Makan hapo ka Kobru Reserve Forest. Kini ki kenhun kila debru ban penpra ya ki hinyo teli ki sem haling kha bala pendan kam de ki nongrep. Ini pej menta ya ki khubor hakari. Natadal United Nitish Kumar ula bams mai kum menteri rangba ke jilla Bihar ha ka sien ka bashipho ka bala long ha Gandhi Maidan Patna ha ka jingedon ringkat lang menteri rangba do kari Narendra Modi pat kinong yalam bapau jong ka NDA kinong yalam ka BJP Samrat Chowdhury Vijay Kumar Sinha Mangal Pandey Nitin Nabin but Ram Kripal Yadav ru kilayat bams mai kum ki menteri uneu no yalam ubala nyeu phau sau snem karta layo ban bat ya ka kam senshar jong ka Bihar la jan ar phau snem ha ka ba ula bat ning kong ya ka kam menteri rangba ka jilla ha ubanai nai wing ar hajar san ka NDA kalayo biang ya ka board ka jing job haki arspa ar naki arspa sau pholai tli ki shuki ha ka election sha ka yeng dorbar thawain arajar arsan menteri rangba gejela ukonat ki sang maru ulalej ban ye shimbenta ha ka program ban bam smai ki menteri jong ka sarkar NDA ha Bihar. ये आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री जी और बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी और सभी अलायंस पार्टनर्स के काम की वजह से और जिस तरीके से उन्होंने पब्लिक को आगे रखकर काम किया ये सभी उसी का नतीजा है और इसलिए मैं इस समय सबसे पहले मैं बिहार की जनता को मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा कि उन्होंने एनडीए के सभी दल जो है कोalition में उन सब का विश्वास किया और एक बार फिर एनडीए सरकार को एक और बहुत भारी बहुमत से पार किया और मुझे विश्वास है कि नीतीश कुमार जी और प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बिहार और आगे बढ़ेगा. Ini pejmenta yagi khubor na keleng ka perthai.
Ke Supreme Court jong ke Bangladesh menta ke sengi ke la Menteri Kambiang ia ke caretaker government system na ke benta ban pelong ia ki election hakari. Kabak penkela ia ke jing penduk no ia ka ha usnem arhajar khatway. Kami bishar jong ki nyongut kabalak lam khmat do Chief Justice Usaid Rafat Ahmed kala ong bakan ni karu kompenya kan wan pai biang hadin ke jing pelong ia kan national election ka bakhat lai but on penteri kam ya ka nado ka election kari ka bakhat saw shakmat kan ni karai kalami hadin ki jing kentu babon sien jong ki seng san perthai but ki civil society ki balakan tho ba ka bor ba halor ka bomsha shiliang kalong ka badon kam na ka benta ka election ka bahok bat ka balai lut inya phai menta shiki khubori lekai Kahima nong klau menta kasngi kala penkut no ia ka Limpung Quincentennial Champion Cup Knockout Football Tournament Arhajar Arpusan Hamadan Domlum Dom Maulum ha kaba ka Mautikhar SC kala penrem no ia ka Pathar Khma SC da Shigol Lanot da ki spangut ki nong petkai ki la saki ya kani ka Limpung final bala ya don lang route OMDC ka thai uba equator nong rang upa PMCM le na lor ki wei ki kenrem ki London la sam ru ye ki trophy bat ka song pisa shekinong job ha kane ka Limpung Ke International Cricket Council kalapen bana ia kitarik barok ban pelong ia ke Limpung ICC Under 19 Men's Cricket World Cup Arhajar Arpun Riu nadu ke khatsan tarik u kala lingkot hadu ke Riu tarik u rempang Arhajar Arpun Riu ha Zimbabwe bat Namibia Kendon barok khat Riu teli ki kenhun ki ban yakun ha ki South Hawaii teli ki jingel kai ha kaba ia ka jingel kai final la bo ban penlong ha ka Riu tarik u rempang ha ka Harare Sports Club ha ka sngis dang ka India kan yakun persya ia ka USA kat ba ka Zimbabwe kan yakun persya ia ka Scotland bat ka Tanzania ya ha ka jingel kai baningkong kan yakun persya ia ka West Indies kini ki jingel kai kin salong ha baro sanjaka jongki ari ki basyem ban penlong Teman tapat ngin nyepet ia ke jinglong jingman ke sun beneng hakeleng ki benta jong ke jela. Hatura ke jing kriat kalong khatsau degree Celsius bat ke jing shit kalong arponyo degree Celsius ke jing sngem ke hau-hau kalong sanpo na ka shispa. Haba pai pat syakanong ba shalong ka jing kriat kalong new degree Celsius bat ka jing shit kalong arpun new degree Celsius ka jing sngem ka hau-hau kalong sau popran na ka shispa. Kat ba hajuwai pat ka jing kriat kalong pra degree Celsius bat ka jing shit kalong arpaway degree Celsius ka jing sngem ka hau-hau kalong sanpaway na ka shispa. Kasun beneng kan rang hatura shalong bat juwai. Shwaban poi syakabakut jong katup kubor Shuaban poi syakabakut jong katup kubor ngin nyepet biang sesisien ni kimat bakongsan. Beliau Menteri Rangba ke Jela Ukonrat Sangma ia ke Kamra Puit Beriau ke Bathma ya sora CHC penpau ia ke jinghiar ha ke jingyap ki kemi na ke jingkhakun. Tentu ke KHDC ia ke Sorkar Pedeng na ke bentaban pelaj kham keloi ia ke Finance Fund ke Bakhatsan pan jingerap pisa ke Bakerpang na ke benta ki Thain Riulum. Lasdang ia ke Shillong Literary Festival ke Pasan Hanman Polok dan Saki ia ke Jingkren jong ke Bhanu Mustaf Francis Marias ha ke ni ke program.
Pelong kanihu ia ke jingdoi pajba dawa ban khangno ia ke private security camp bat pat penklain mikilat ia dah. Lagi sim bentau Menteri Rangba gejela ukonrat ke sangma ha ke jing penbam smai ya Menteri Rangba ke Bihar. Te parlok katu ngilak poi syakabekut jong katup kubor jongi menta ke janmit hadu bangin daya syambiang bat pila syai kesengi kublai ye pi baro.